Ngin sa peit, ai sa peit na la synshar ka VPP. Dei u paidbah kein uba lah ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Dei u paidbah kein uba lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Kum ki nongïalam ngi don ka jingshaniah kaba skhem ha ki paidbah, ha ki paidbah Tidum Bamra, ha kine ki jingïaid lynti, ha kine ki lai saw tylli ki snem. Lada phi shem jingeh katno katno ruh, kynmaw ba ka jingeh kaba kham shyrkhei kan long kitai ki snem kiban wan lada ngi bakla ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Te U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba la poi. Ngin ïa sait na ka bynta ka jaitbynriew. Ngin ïa kynmaw lem ha ka jingduwai na ka bynta ka jaitbynriew. Kynmaw ruh ban duwai kyrpang ïa ngi. Ngi long tang ki briew. Ngi donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi lyngba ki jingduwai ka jong phi. Ngin ïa sait, U Blei uba ngi shakri, nga ong ïa phi, un ym ïehnoh lei lei. Nga don ka jingngeit kaba skhem, ko ki paidbah. Nga don ka jingngeit. Lada ngi don ka jingngeit kaba skhem, uta U Blei ba ngi shakri, da lei lei ruh un pynjah ïa kiei kiei briew kin shu lyngngoh. Dang bun kiba lyngngoh mynta sha Hills. Kumno utu u prah u jop lut na baroh ki hynñiew tylli ki constituency. Ki dang lyngngoh namar balei? Uta u paidbah uba ki ju ïohi mynshuwa, uba ïaid na kawei ka rukom pyrkhat, kumno syndet mynta kynsan kynsan, mar shu wan une u prah ba uta u paidbah um kwah shuh ban ïaid da kata ka rukom kaba mynshuwa. U paidbah uba ju tieng ïa ban pyndonkam ïa la ka jong ka hok. U paidbah uba shisha knieh jubor ïa ka hok ka jong u, hynrei u sdang ban ïeng pyrshah. Sha Jaintia Hills ki don ki shnong haba ki thep vote, ki thep tang katto katne ngut. Namar ki rai da ka shnong. Kata ka dei kaba ju jia ha kiba bun ki jaka. Ym dei ki la ïaid mynta shatei ngi sngewthuh bha. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta, don ki jaka kaba ki ong em, ngin leh kumno ïa kane ka vote kaba dang sah, ngin pynlut noh mo. Ïeng ki longkmie, ïeng ki samla ki ong, eh, kaba sah kan sah. Don kiba pyrshang ban thep jubor ïa ka jong kiwei, em, ngin ym ailad. Kata ka jingkylla ka la wan khamtam na ka jaka kaba kin khmih lynti. Dei namar kata ka daw ki sah ha ka lyngngoh haduh mynta. U Blei uba ngi shakri, ko ki paidbah, u lah ban leh ïa ki kam bah ki kam phylla kiban pynlyngngoh ïa kiwei pat ki bynta jong ka ri India. Nga nud ban ong ym pat don seng saiñ pyrthei ha ri India kiban ïaid da kane ka lynti kaba ka Voice of the People Party ka ïaid. Namar ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngim don khyndiat ruh kata ka jingtieng. Haba ngi ïaid lynti, ïoh ngi shah rem. O, kam long ban ïaid da kane ka lynti, ïoh ngi rem em. Ngi ïakhun, ngi kwah ban jop, hynrei ngim tieng ban rem halor ka nongrim kaba skhem. Ka dei kata kaba pynlong ba u paidbah un ai ïa ka jingkyrshan. Ba ka dei kata kaba pynlong lehse ïa ngi ruh ba ngi lah ban ïeng skhem ha kata ka nongrim kaba ngi la ïeng, ko ki paidbah. Ko ki paidbah, sa shisien ngi ai khublei na ka liang ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Te kane ka por kaba mynta ngi donkam haba ngi ïakynduh kumne ban ïai pynthymmai biang ïa kata ka jingkut jingmut ka jong ngi, ban pynskhem biang ïa kata ka jingkut jingmut jong ngi, ba ngin nang ïa ai ïa ka kti kamon, ka kti kadiang ïa ka Voice of the People Party nangne shakhmat, ba kan nang lah ban shakri kham bha. Ngin duwai na ka bynta u Bah Ardent, ngin duwai na ka bynta i Bah Ricky, ngin duwai na ka bynta i Bah Bright, ngin duwai na ka bynta kine ki nongïalam baroh, ba U Blei un da kyrshan bor ïa ki shisha, ba kin da long shisha ka jingkyrmen na ka bynta ki longdien ki mandien. Ka donkam namar kata. Te kane ka por namar kata ka daw nga ïawer ïa ngi lang baroh kiba hangne, to ngin ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi ba don shatei shatei ruh ngin ïeng lang, ngin ïa pyrta biang ïa ka shap jong ka party kaba u paidbah ha Ri Khasi u ïeit. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam ha kane ka por kaba mynta, kum ka dak jong ka jingpynskhem, kum ka dak jong ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, bad ba kan ïai im ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Yn ym don da kawei pat ka jingpynthame, yn ym don da kawei pat ka por kaba lah ban ïalam bakla noh ïa nga haduh ba ngan da lah ban poi ïa kata ka thong. ba kata ka thong ka long ba ngi dei ban wanrah ïa ka jingkylla ka synshar ka khadar kaba khuid, ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang. Bad ba ngin ïohi shisha ïa ka ri ka jong ngi kaba ngi ngi buh thong kum ki nongïalam. Balei ngim lah ban pynlong ïa ka jylla jong ngi kawei na ki jylla kiba paw tam ha ri India, kawei na ka jylla kaba riewspah tam, kawei na ka jylla kaba ka ri India kan phai khmat? Ngin long shisha ka nongmuna bad ka nuksa ïa ka ri India baroh kawei. Ngi lah ban leh kumta. Ngan ong ïa phi, U Blei u la plie shibun ki lad lynti, U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad lada ngi kum ka jaitbynriew ngi pynrit bad ngi pyndem ïa lade ha U Blei uba ngi shakri, ka kti ka jong U Blei kan don ryngkat ha ka jingïaid lynti. Bad haba ka kti ka jong U Blei ka don ryngkat bad ngi, yn ym don jingkhanglad ïa kano kano kaba U Blei u thmu ban leh ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar kata kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei, kum kiba ngeit, to ngin shaniah ha U Blei bad ngin ïeng skhem ha kata ka nongrim kaba skhem ka jong ngi. Ïa ka synshar ka khadar kaba khuid ban wanrah ïa kata ka loi kaba phyrnai na bynta ki longdien ki mandien. Ngin ïa pyrta lang bad ngi, ngin da pyrta sham bad ai kata ka jingpyrta kan da long shisha naduh ka dur. Ha por ba ngi pyrta ruh ngin da rah ïa ka kti jong ngi kum ka jingmynjur ïa kaei kaba ngi rai ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun ïa ki ktien khublei bad pynshai ha ngi u